Baroban ni smuthu ba hakini ki sinem bala leng ki jingja ki bala mi na kawai ka posh kawai pan kila don ki jing tokit ba per ki kan huon ba per mo kila don ka jing wanra ki kai pot ru bangi tip ru ka one man committee jong o justice retired pibi kataki ru ki ka ju wanra ki kai pot na kawai ka posh kawai pan ban ai ki jing ai jing mo di ka sarkar kilat klenti kumno bante lakam ya ka jing ti be anyu do yong ka jala ka jing handai kat kum ka jing pek ka jong pi hatu ka don chi sha ka ka jing pentri kam hok ya kini ki suggestions lani kini ki measures ki ba la betha da kini ki committees ba pher ban jubab ya kata ka jing kali ka jong pi ba hatu na kaliang jong ka government kala le NM ya ki suggestion ya ka ba la ai na kaliang ka high court but na kaliang ki committee ba pher la da pipet omdei tangka mekhli high court ka batik organism ya kane kata ka wi dip so thu phi I wat ka supreme court ru ka sim khia ya kane kam but la da pipet house nambal adep ka supreme court ru ka pan ye ki ei ka ba ka sarkar kala de ble nam ta ban prevent ya coal mining but ka sarkar ka haban file ka detail affidavit ha ka tu ka wat ha ka supreme court ru ti nalor kata ka sarkar ka issue shibun ki SOP standard operating procedure shibun ki norm shibun ki policy ban te alakam ya jing ti yo doyong ya jing shalan ya jong doyong ya jing khayi jong doyong kala pentri kamru ya ki provision jong ke MMDR ti ba ladangan ong ba ka sarkar kala pentri kamlut ngan ong riban ong ba kamle iru kamlong pingan ainuksa kum gejing don jong special court o MMDR ka sarkar kala ya sakmat kidon ki special prosecution kum ka jingwan ra ya ki chalan system kumno ban truck ya ka transportation jong illegal coal kituru ki don ki pentrikam phinom la ban len ba kinom pentrikam ki kajing register de ki case mo la da pipet na du arajar khat sau mo hadu mentang trai thousand of cases am ngadon ngadi lawyer ngatep ki bun ba ki case but nalor kata la da pinpet ke jing pher jong ke MDA bat ki sarkar ki baladep kolong ba mensua haba ki obat ya u doyong haba kit ki theb itu I 188 IPC mo I kendon I ba shukem driver sibit minute polite no you cannot put more than 24 hour hari menta POE ba kila pengadru ya ki kendon ki ba kham khia ki bodon apo MMDR ak ti lada pipet na kata ka angle ka pen I ba ka government kalong serious hari phide bersuthu isa kharkrang idan hangni suthu ba kalong ba ka government tang na ladi claim ga jing trilang jong ki various important stakeholder monoban inquiry monoban prosecute ka sarkar kam trikam tang chief minister la ne tang minister la ne tang MLA ka haban don kam ya ka administration ka haban kam ya ka police ka don kam ya ka investigation ka babiang ka don kam ya ka prosecution team ka babiang ba phin la ban le tinalor kata sakaway balingin yalan ya ka jing sisa nga trying we all agree on the same page banong ba kani ka kam ka betong khu bat ka kamay ka ji bat ka yo khaw yo ja jong ki bril ti at the same time ka haban exercise hi ta I cautiousness jong ka ngan ai nuk sai phi mo ngadi na west hasil ngi banai ki khana ka ba kumno ki bril ki kala duk omdi tang ba duk seu hadin ba ban ya ding supply tu kuat pi andan kai kebajian adu batrikam ka forest conversion ang pipet menta ki brum ta omdei ba ki kemen ban le ki kampi anyan ainu we nuksa mata ki kam charcoal kam khaurnga kitu ki nong rep la ne kitu ki nong treng tu kitip kam ba ma ki hadu kan no ka kta bakin thang yo ranga hadu kan no kan effect ya ke future generation joki kitip kam ha tang ba ka boongi ba sang pliang mene na bar ba kim don da ka way ka alternative la ni kata ka alternative ka bas dang ban wan menta leng ba ken RGS ka dang wan menta if you go to rural area pin you menta ka ne ka rural livelihood start to taking shift to other ka sedang ban shift menta ka jingdon jong ka intervention scheme jong ka government market intervention scheme mo ya ki marep ka jingdon jong kini ki producing group menta ban produce bun ki it start shifting na ka tu ka ba kile sa kan ga way hatu kan kutno menta em kanom la ban long ba kan kutno menta it will take time kan sadon ka por
kabaki pajba nong snong jong kajala kila im kumju hakabaki rep hakabaki tri ke wiki kam dei la de pi ong kilet ro kinom tre no boleh ngan thu pi ke we mo personally ngala de brung ti krem do yo kila don ki por ke ba ngiru la le bala hadu kan no gajing ting jong sir kam dei ke busuk pin rung itu krem do yo om dei ke busuk ngan thu pi nom dan ubru ban res ya la de la de pi thong khat no kan no pisaru ya ke jing im la jong ubreu dei ukam ik utu ubreu utu nong balaya ke jing im la jong ban ya ke sarkar ya ke jing im jong balai pat uhab ban rung hang tu balai pat uhab ban ris ya ke jing im jong ban rung kat chadu ti krem ki ba imat phim yu i telu hang phim yu i sho kaler ke baring men simru phim la ba sho balai ki ris kum ba ong ban se hab thong sang uban khau pidon kam ban kamai pidon kam ban gaji kati mau kati siap ka pomding kini baro om dei baki beru kim song thu ya ka jing kodor jo ka pe mariang hanrei ka long ba kadang simpo yang ikum ka jala ban shift saki wei ki area bangi yo ban kamai jakpo ti ha ka jingu i ka jonga kita ki dei ki dau ki ba penmi ya kini ki dei ki jingjia ki ba songsi ya ka ba nomdon ba kemen ya ka bala jia hanrei teng ka ban ngut ya ka jing hisan rei ni ha ban face ya ka reality